Kajing persyak ia ke MOU buat kajing tiak kular halo kajing penbit put apa yang kam Meghalaya buat ke Assam. Kalau nangjur kat dawan mi kisni. Manta kasni ke khat tarik jong yayong arajar arpuar. Ki HDC kalau lum ya ke jalang jong ki hima berkira kibadan hapo hasil district nak mata banyak kan ya kan kam. Bat hakani ke jalang larai ban persyak ya kan ke MOU. Balik kot lu banyak kenduk biang ke arpun tarik mencim ya kerai ke bakhat du. Nakaliang uyam jak ilaka ubak jambor war ula penpau baya kani ke MOU le soi klem ka jingtip kitra jaka bat ula ongru baka MOU lale bat kam simna pliang ru ya ke report lani ki kaipot jaki atli ki regional committee katana West Coastal District bat ka regional committee na po Ribhoi district bagi tekilan owners nadu ki simat ki sinong ki right ki it ki hima ki jongi khampam na ki santuli ki hima ka hima mlem ka hima nongspung ka hima jirang ka hima nonglang bat ka hima jerngam leadership ka ba ka jingi pun pet yu put usam ka ne ka fiswan ka pementa kala kata sibun yaki ni ki jaka ki sinong ki area jong ki ni ki santuli ki hima ka jing khot ka jungi ya ka ne ka boundary committee dan mesni long bangin ya pleu jumut bangin ya ai jumut ha ka be dei kumnongin le na ka benta ka ne ka jik sakta ya ka ne ka jing penbet put ka baladat ban yesoi ya ka MOU omtang ka MOU henrei ka agreement don akmat jong ka Ministry of Home Affairs jong ka Government of India akmat jong Home Minister de nagalem jungi ni suku bakane ke kam ke bakia ke dena kata kadau menta kene ke meeting ni la ya discuss kam slamba bar ke rai ke bakadu ke bangisim menta ke lomba ni la sifarno ya kene ni la rano ya kene syaka arpun ritrik naka bangin sa aisilon ya ke final decision kumnung ya nang ni syakmat naka benta ba ni keren bat da ka bangi kerman ba unla ban penbek bat ban ni khunru bangin la ban penpai pat ye kita ki jaka ki bala kenhap jaka ni so ye kene ke MOU ka hakene ka phase 1 ka pementa yu no boundary ka klemnya dei kat kum ke ka report jong ka council ka bangin la pha jaka state government bat ka klemnya dei ru kat kum ka report jong ki artlik regional committee jong ka sektor bat ka Ribhoi sektor dei na kata kadau baka sawanra kan ke keram kasawanra kan ka jing pomhon apdan ki patba jong kini ki hima bat kum juru ya ki patba jong ka jella ka nakaliang ubak persyak NCA mabalong undang ilam jong kaliang persyak bada ka jukopor UCM barem bat chairman barem jong ka HDC ulang bayak ni ke MOU la sign kham ka jing tip satya kitra jaka bat ki bubun ki jaka ki bahap apo jong ka Sil district kini ki jaka ki bahap ka section kemnya hap satya bakani purung sepo Assam pusat ini purely under the state government revenue hangni ide ki jaka ki bahap ka 6 schedule district council ibade ki private land ki non-spung territory malim steamship territory kira kan ta concern jong kita ki territory how will you sign the agreement Ladon resolution na kini di nagahimano state. Ladon resolution na kahima malim. Kila ka state government jongi ham Meghalaya. Kali soy ke MOU bade ka agreement claim ka concern jongi territory. Kalau murong. Yau CM yau chief minister ka Assam ngamong namar bakadi very much on that state government. Nga khai la shai la chisil da poya ki jaka jong Karbi Anglong unha pansu thuk. The rule of the Karbi Anglong automatism. Nah, bisa coba legally nanti kadau, ka MOU ka mat ka agreement ka bagesoi. Kam syong nongrim kat kum ka land holding system dunia ni. Namar gide very much under the tribal area of the 6 schedule. Taka juga por di ruling juga Supreme Court from time to time. Kabapan kan mau ini bagi di private land. Tabahang di pada kira deki revenue land. Jaka surta. Teu ship ni juga asal ulang free ban sign ke MOU. Kalau ujungnya long free ban sign until unless it has been resolved hagi territory
dagi lano na nakai bisu so ila tada ung kumbal au PM baga final decision jong kan nong arbundri baga bagi nong mat na gidi sandali gi hima rengkat gi legal expert gi jongki gi muktiar gi ong mo men suat gi muktiar ini yasham bansim ke final decision jong kita gi long di ka norim jong